Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei sa shisien pat ha ka kyrteng kaba thiang tam u Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka Salm kaba 86 ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong kumne: Naba me A Trai me long uba bha, bad uba kloi ban map, bad uba kyrhai ka jingisynei ïa kita baroh kiba khot kyrpad ïa me. Hangne u nongrwai Salm u pynpaw ïa ki lai tylli ki jinglong ki jong U Blei, U Trai Jehobah jong ngi. Kaba nyngkong u ong, naba me A Trai me long uba bha. Kaba nyngkong ngi ïohi ba U Blei u long uba bha. Hooid, baroh lehse na pdeng jong ngi ngi mad ïa kita ki jingbha ki jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Don kiba lada ngin pyrkhat ïa ki jingleh bha ki jong U Blei bad ïa ka jinglong babha jong u, ngin ym lah shuh ban ïoh. U pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi, u pynkhiah haba ngi pang, u pyllait ïa ngi na ka jingsniew, u ïada ïa ngi na ka jingmynsaw, bad kumta ter ter. Hynrei kawei kaba ngim dei ban klet haba ngi kren shaphang ka jingbha ka jong U Blei, kata ka long ba U Blei u pynpaw ka jingbha jong u da kaba u ai ïa u Jisu Khrist, uba long u Khun ba marwei jong u, ban ïap halor jong ka diengphna. Bad ka jingïap jong u halor jong ka diengphna ka pynim pat ïa ngi bad ka ai ka jingim bymjukut. Pyllait ïa ngi na kata ka jingjot bad na ka jingïap kaba ka pop ka lah ban leh. Hynrei lyngba ka jingbha ka jong U Blei ngi ïoh ïa ka jingim bymjukut. Hooid, u pynkhiah ka jingpang, u pynshait bor ïa ngi haba ngi sngewduh bor, u pynthymmai pat ruh ïa kata ka jingim ka jong ngi. Te nangta u nongrwai Salm u ong shuh shuh hangne sa kawei pat ka jinglong ka jong U Blei. U ong, me long uba kloi ban map. Kane ruh ka dei kawei kaba ngi sngewtynnat haduh katta katta ban pyrkhat. Hooid, kum ki briew kiba don ha kane ka pyrthei, lehse uwei pa uwei na pdeng jong ngi ngi ïaid lyngba ki pop kiba rit, kiba khraw, ki pop kiba ngi la leh ha ka jingim ka jong ngi. Bad ka don ka pop kaba hiar pateng naduh ka im u Adam ter ter haduh ha ngi. Don ka pop kaba ngi leh hi da la ka jong ka mon sngewbha kaba ngi leh kum ki briew. Hynrei to tip ïa kane kawei ba U Blei jong ngi u long U Blei uba kloi ban map. Kloi ban map ïa kita ki pop jong ngi. U pynïakhlad noh ïa kita ki pop jong ngi kumba jngai ka mihngi na ka sepngi. Bymjukut, bymjukut u lah ban map ïa ki pop jong ngi. Kane ka dei kawei ka bynta kaba ngi sngewtynnat ban pyrkhat shaphang U Blei jong ngi. U long U Blei uba kloi ban map. Lehse ha u briew ka long kaba eh haduh katta katta, ka shim por haduh katta katta ban map ïano re ïano. Teng teng ka la dei ka bynta ïa ngi kum ki briew ba ngin map, hynrei ngim lah. Hynrei to pyrkhat ïa ka jinglong ka jong U Blei. U long uba kloi ban map. Um thew ïa ka jingduna, um thew ïa ka jingbakla, um thew ïa kata ka pop kaba ngi leh. U long U Blei uba kloi ban map. Nangta me long U Blei uba kyrhai ka jingisynei. Sa kawei pat ka jinglong ka jong U Blei kaba sngewtynnat hangne ka long, U Blei u long uba kyrhai ka jingisynei. Ka Salm kaba 136 ka kren shai hangto ban ainguh ïa U Trai namar ki jingisynei jong u ki long bymjukut. Pule ïa ka Salm ba 136 ka long ka Salm ba sngewtynnat haduh katta kaba kren ïa ka jingkhraw ka jingisynei jong u. Haba kren shaphang ka jingkyrhai ka jingisynei, ka kren ïa ka jingisynei ka jong U Blei kaba pher na kata ka jingisynei kaba ngi lah ban ïohi na u briew lane na ka pyrthei. Ka jingisynei ka jong U Blei ka khraw palat. Ka jingisynei jong U Blei ka ïaituh ïa ka jingim jong ngi. Kam don ka jingbuh pud ha ka, ka long kyrhai kata ka jingisynei ka jong U Blei. Te ha kaba kut jong kane ka dkhot, ka Salm 86 dkhot ba 5 ka ong, naba me A Trai me long babha, ba nyngkong, Ba ar, uba kloi ban map. Kaba lai, uba kyrhai ka jingisynei. Ka don ka condition hangne pat. Ka ong ïa kita baroh kiba khot kyrpad ïa me. Ïa kita baroh kiba khot kyrpad ïa me. Phin mad ïa ka jinglong babha ka jong U Blei. Phin mad ïa kata ka jinglong la kloi ka jong U Blei ban map ïa ki pop jong ngi. Phin mad ruh ïa kata ka jingkyrhai ka jingisynei jong u. Dei haba ngi khot kyrpad ïa kane ka kyrteng ka jong U Blei. Ym dei ba kane ka jingbha kan shu wan la ka wan ha ki briew baroh, ba ki briew baroh kin shu mad lut ïa kata ka jinglong la kloi ka jong U Blei ban map ïa ki pop bad ban mad lut ïa kata ka jingkyrhai ka jingisynei. Hynrei ka don ka condition hangne kaba ïathuh ïa ngi ba kine ki lai tylli ki jinglong ki jong U Blei, kita ki ban mad ïa kine ki lai tylli ki jinglong ki jong U Blei, dei kita ki briew kiba khot kyrpad ïa U Blei. Te na kata ka daw ka jingkyntu ïeit jong nga ïa phi ïa kane ka step bad ha kane ka por, lehse lah ban dei mynsngi janmiet ba phi sngap ïa kane ka khubor, kata ka long khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Hapdeng jong kata ka jingsniew kaba tap lup ïa ka jingim jong phi, khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Blei, phin mad ba U Blei u long babha. Hapdeng jong ka pop kaba shyrkhei, kaba phi la ngam, kaba la ring mraw, kaba la teh ïa phi, khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Phai kylla ba mut, phla ïa kita ki pop jong phi, sdang ka jingim kaba thymmai. U Blei u long la kloi ban map ïa kita ki pop jong phi. Bad kynmaw ba U Blei ruh u long uba kyrhai ka jingisynei. Ka jingisynei jong u ka ïai tuid, ka jingisynei jong u kaba khlem buh pud. To U Blei kyrkhu ïa phi na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïa puson ha kane ka khyllipmat. Amen.